Kajipli nak kitab Genesis kalinong bakat san kerpat kabaningkom do bakat ar hat nyo do bakat pra. Kaktian utrai kalawan ho Abram hakjingo ipau wating ko Abram ngalong kastie jungpi kabainong jungpi kan salong bakrau katja riu Abram lo ongko ko trai ko blai ayu ken men ayanga nabanga ay ngayay long klem kon satia bat unong yo pateng ya kayeng junga ulong u Eliezer na Damaskus nang tau Abram ula ong shu hakmi mem shem la ai kon yanga bat umrau ya ubala kha hayeng junga un salong unong yo pateng junga te hakmi kaktien utrai kalawan ha u uneu breu unong long unong yo pateng jongpi kon jongpi hi un salong unong yo pateng jongpi kum tau la khot ye u shabar borlong to khmi shabaneng batanyo ki khlur la da phila banyo ye ki hang chau long ha u kanno ki khon ki kseu jumpi kin sadon teu la ngej ha yau trai du trai la nyeu ya kacha ha u kum ka hong barula ong ha u ngalong utrai bawan lam ye phi nari ur jong ki khaldi ban aya phi ya kane kari ban yo kam kenchi henry ula ong atrai ko blai kumno ngan chip bangan yo kam kenti ya ka tiu la ong ha u tuan ra hanga ka wei ka masilut ka balai snem karta ka wei ka blang ka balai snem karta wei ulang brod u balai snem karta ka wei kalang dekur bat i wei ikun paro tiu lawan ra ha u ya kini baro ula ot arliang iki buat ula bu riang iki dekhot mar persya Eki sim te shem ot arliang. Haba ki pukuni kilawan hiar halor. Kita kimet yap u Abram ulabe no eki. Haba kasngi kalano pansep kajing samthia kabajur kalaban yu Abram pada kami kajing dom kabas ngau pieng bat kabakrau kala teleb yu. Haba kasngi kalasep bat kala dom kami wayu kiu ding ubami tedem bat kawai kamusa kabame ding kila yai namar pedeng kini kita khot kita khai kata kasngi utrai ulai te jutang bu Abram dak boong haki khon ki kseu jongpi nga ai ya kani kari nadu kawa Egypt hadu kawa Euphrates kaktien jong utrai kasam sispa san utrai kan mau jinom yala ga jutang to ngo utrai to pen panai kerteng jung u ti thu ki kam jung u pedeng ki pai ben riu trwai ga jingero ye u to yalab iki kam ba phala jung u trai kan mau jinom yala ga jutang to sngau krau ga kerteng ba khu jung u ai be ki do not ki bawat utrai kin chat kemen to pai show trai ba ga jing klan jung u to wat barbor ye ga khmat jung u utrai kan mau jinom yala ka jutang phiki khonu Abraham usakri jung u phiki nong her pateng uta u Jacob ubal ulajit ma u utrai de blai jungi kirai bishar jung u kidon has talak ka perthai utrai kan mau jinom yala ka jutang kan mau jinom yala ka jutang ka jingkular bola pen scam nagash benta shi hajar pateng benriu ka jutang bau yate bru Abraham kasus kular bolos mai ho Isak utrai kan mau jinom yala ka jutang kajin pulina gospel bakoi kat ko Matthews kan ong banyeu rekhot khat san hadu bar pho jisul ong halaki sunran jong u to sumar nakinong ithul pa balam ler ki bawan shapi hakriam sni lang brod panban hapo kilong kisuri ba penjot Penitho iki naki so jongki hato laju khet iki so wan naki ding sia ni iki so dembur naki nyot sia kum cha man lau ding babhau sei ki so ki babha henreu ding basniu sei ki so ki basniu uding babha umla ban sei ki so ki basniu pru ding basniu umla ban sei ki so ki babha manau ding bam sei so babha en khet no ban en bret ka ding kum cha Penitho eki
nai ki so jong ki. Cái gospel jong utrai.